Tiha shua bangnya sngap ya ka jingtem ka ba shngiam bat ka ba sngewthiang ha ka ba kine ki rangbah ki layatem ha ka wai ne ki ying tho ka badan ha ka district west khasi hills ba ya ka shnong ha ka ba ka ne ka jing ya tho ka lang am shim latip ba ya dan padang pi bala padan ha ka te ka jaka ha ka ba ka ne ka jing ya tho ka lang sa komen ha po ka ne ka video bat ka rukam tem cha kine ki rangbah ka lai sngem thik kum kinang Ireland la ne ki ta ki Irish ha ka ba ka music ka ba kine ki rangbah ki letem kala jan lang thik kum ka music cha kinang Ireland bat ka ne ka video ka de ka bala kham slam hi hendra yo snam ha ka ba ka ne ka jinga tho bat kum juru kine ki rangbah ki latem ha ka te ka yinga tho am sim latep ba yo dana pran jo pi ba tep sa komen ha po chang ka ne ka video bat to man tangin ya sngap no ne ka video klem da bun tin shu nanga tehang ne pat phila ben I bagine ki deki jui ki break bala tempat sa ka wai ne ki yinga tho ka bala lang ha po ka snau mau karwat bat ya ka jinga tho la ne ka tarik la ne snam ha ka ba ka te ka yinga tho ka la pen lang am sem la tep ba ya dana padang juk pi ba tep sa komen ha po ka ne ka video badang ne ro phila ben I bagine ki rangbah ki la shang saudong pelun ha ka te ka yinga tho ha po ka snau mau karwat ba ki la tem ka te ka jingrai ba ka jingrai ka ba tem jung ki kala long sngewthiang kalang itanat barang ni pila bani iro ba uwe na project lanang bantem ka violin la amba ka tika violin ka de ka jingtem ka ba wan na po ka riparang henry ka ba kham ilang lingno apat kalang ba nongkyndong jengi kinang wat bantem ka tika violin ru bat hne pila bani ba kine nongtem kila tem ka music la ne ka jingrai ka ba sngem dor thik kum ka jingrai Ireland kum kala ong manesha basdang namar ba imat kine ki breu ki de ki bala pro la ne ki bala Triam haban tem haki lain music ki baya hab bat kari chong ka Ireland haki baki nang Ireland na ki Irish ki badai ki pareng ki ba wan ban sin char man chuai kari India jongi ba kum jui kari kasi jongi ki jusmat ban tem ki te ki jingrai la ne ki music haki por baki shongkai bat to mentak lam na bun tin su nangang nya ngap no ya kan ka video